ngi aingo U Blei bola dorang kat lembat ngi hene kamit baru shimit yo pedeng ini ke step ka bangin yo pat ya ka ban beteng ki kam ki jam ki jongi na ka benta ka Good News TV i pediang sngewbha pi baru syagani ka channel pat i ai ku Blei pi baru ka kyrteng ka betiang ka jong tribe nang penim ba i jongi U Jisu Khrist ka jingpuson ha kani ka step la pensyong nong rim ne ka shithi apostle Paul syaki nong rum kalau nong ka bakhat ar dekat ke baar. Ka Ktien jauh Blei ke ong. Bat tu wat penseriem yala dia rengkat pat kini ke perthai. Henry tu penkeladur no yala dia kain. Da ke jing pentemai ke jingmut jang pi khnang ba pin yo tip. Ka ba kumno kalong ka mon ke jong Blei. Ka ba baha bat ka ba pen sngewbha bat ka ba janai dia. Kamon U Blei. Kamon U Blei ke dei ke ai ke ba baro ki Kristan ki ba shisha ki kwa bantip. Bat ki kuat ru ban le. Kadai kata ke baki babun ki Kristan ki kuat ban im haka bat daka. Shibun ki bro ki sngi ki penlong talano ya kamon U Blei. Don ki kep ki bangi penlong dauno da kamon ke jong U Blei. Nuksangan ai. Ki kena samla ki babun haba ki yat samla bat ki kuat ban ya kiarno le se na ka dau bom suk ki kme ki kepala ni le se na ki we per ki dau. Don ki ba ai daw ba imat kamde kamon U Blei bagin ya poi. Don ki no hikai ki ba baklah gini ki sngiru ki ba penkesan ni ka jingle jongki da ka ba kamba ka de kamon U Blei bakin hikai ha padeng jongki. Kat ba ki keren bat ki jing hikai pat ki dei de ki jing keren ba ki jing hikai. Yele persya ya kamon ka jong U Blei. Ka ai bat kumno ngin tip ya kata kamon U Blei. U Jisu ke gospel Matthias kan nong ban riu dekat ke beshipo haba uhikai ke senran bikin duai ke jing duai utrai wong wan ke hima jong me long ke mon jong me ha kendo kumba ha beneng kapamut kumba ka long ka mon U Blei ha beneng kum taru ai bakan long ka mon jong ha ka kendo U Jisu uhikai yangi bangin duai ba U Blei un pentrai kam ya kani ka mon kupa jong u hang ni ha kendo ru kumba ka long ha beneng. Kamon U Blei ke yayat paralel ha beneng bar khandau. Kilong kum ulain artli ubaya hajrong bar hapo kini ke yayat rengkat. Kamon U Blei hajrong bat kamon U Blei ha khandau. Kini ke yayat rengkat. Kamon U Blei ha ka shithi baar Petrus lenong ke balai dekot ke bakhandai. Ke ong ubom damon yano ru ban jotno Henry babaro ken poi syaka jing kala ke bamut. Kata ka di kamon U Blei ka bahabeneng. Bat ka ke baule ban penyayat ringkat ya kani kamon U Blei habeneng bat hakendo. Upa ilau jong kon ba maroi jong U Jisu Khrist. Syaka ni ke perthai ban IT. Yala ka jong ke jingim kum ke jingknya ban pen im bat ban pen sius pa yang iki beri ke blajat bat ke rem. Bat ban pen depru ya kata kamon bat de ke jingthmu ke jong Blei hang ni ha khando. Shibon ki nuksah ka Bible ka bengisem ba Blei ula jit ru iki brio ban long kinong pendep ya ka mon ke jong Blei. Bat ke jingthmu jong u da ki brio ha ka ni khando. Ujit yu Abraham man pendep ya ka mon jong u bat ling ba jong Abram ula mi kerhai ke jat ben rio ka ba Blei ula jit kerpang kata ke jat ben rio Israel. Ujit yu Moses ban pendep ya ka jingthmu jong u kata ban pelai lu jegi kon Israel naga kti jong u Paro. Ujit iki nungi thulapa ban pendep ya ka mon jong u ban pen pai pat iki kon Israel ki bala jengai no no. Ujit ya ka Mary thai soti ban pendep ya ka mon jong u hang ni perthai. Ban pendep ya ka jingthmu bat ya ka plan jong u. Ujit iki senran U Jisu Khrist ban pendep ya ka mon hakani ka khendo kumba kalong habeneng kata babaro ki brio ka perthai kin tip pat kin yo sngo syapang ka gospel U Jisu Khrist. Ujit yu William Carey nalor ki kam ki bakrau ki bolale usengi ki skol ba asram por ka balong ka jingger khu ki balai theology haka baling ba jong kani ka shlem sandur shibon ki shakri ki bakordor ki jong Blei kilami. Ujit yu Martin Luther ban long nong wan ra jingkala haka jinget Kristan leng ba ki jingtho jong. Ujit yu Thomas Jones ban penyo hangi haka jat ban riu jongi. Ya udak tho haka Ktien la jong. Bat kamtam eru bangin yo snow bat ban tipru syapang U Jisu Khrist. U Henry Black kabi wong
bangin sngotu kambha shapang ka jing pendep jong U Blei ka mon jang u lengba jongi ki brio wong. He came to them ka beningkong wan shengi baar he revealed his plan activity open pau ya ka plan ka jang u ka balai they believed him and adjusted their lives to him. Ki ngai ha u but ki penyayat ringkat ya ka jingim ka jang u kat kum ka mon ka jang U Blei. Basau they obeyed him. Ki ko ngo ya u kebasan they experienced God doing his will through them. Pada din kata ki samat ya ka jing pendep ka jang U Blei ya ka mon jang u lengba jang ki. Ya kata ngilak ban syemru ha ki syakri jang u ki balong ki riu krau ka Bible. Ngi syem U Blei wan pau ho Moses u khot ya u open pau ya ka plan jang u bat ya ka ei ka bu di ban le. Nang ta u Moses open ko ngo ha U Blei bat ka ba mi nang ta ka long. Usaki ya ki kamba ki jang U Blei ha ka ba open dep ya ka mon ba ko jang u lengba jang u Moses. Bat kata galak ban long ru nakam ta jong ha ba jang pi ha ka ni ka sngi. Kumno bat ka ei ka bangidon kamban le khnang ba U Blei un jit bat ba un pendep ya ka mon ba ko jang u lengba jong ha ba jang pi. Upol wong sikisithi si nong rum nong ba khat ar khot ba ar. Beningkong wong wat penseriem yala de bat kani ka perthai. Ki parlok bat ki par bangai ngaku an pen kan mau ya pi ya ka jing shisha bat ka jing shisha ka long kat bangai dang penseriem yala di rengkat bat kani ka perthai kat ba pidang ya perthuk bot bat ka kom im jong kani ka perthai penum yo sngo satya ya ka jingkhot ka jang U Blei penum yo sngo satya ya ka sur ka jang U Blei namar ngidang ya bon kam ban ya penlit jingmot ban penseriem yala de bat ka kom im jong ka perthai ka ba ar ong upol ba pentip ya ka mon jong Blei wong pentemai ki jengmut jampi. Kat badang sah kar kom perkat ke barim. Ka bamut kadang nek kat kar kom perkat ke bakenja pertai. Pada badang nek kar kom perkat ke barim. Nginam skau thu satya ka ei kamon ke jang U Blei. Kom ta don kam ban pentemai no. Ya ke jengmut jeng perkat. Renew your mind. Ong upol. Pentemai ke jeng perkat. Pada bala pentemai ke jengmut hang ke jeng perkat hang ta ke kelalut kar kom perkat perdan ke jang. Pada bala kela kerkom perkat hang tangin sngotu ya kamon ke jang U Blei. Usol hadin ke jiasem ke jang U Jisu ha ke lenti se Damascus. U klem penseriem syu iladi bat ke pertai, u klem penseriem syu iladi bat ke rukom im ke barim ke bala lekno. Henry uni ula pentemai ke jingmut jang U. Hang ta usa sngotu ya ke jingkhot jang U Blei. Hang ta usa sngotu ya ke plan ke ba U Blei udon ban pendep ya kamon jang U lingba jang U. Khot nomor katai pi baro ki bapet ki ba shot score ngani ka jingpuson agri step pila bandon ki jinglong ki baper jong ka jingim dan ring khot ya pi duai ha ki pulet ki jang pi snap ya ka sur ka jang U Blei bat nga tips kem ba U Blei udon ya ka jingthmu ban pendep ya ka mon ba khu jang o lengba jang pi ha ka ni ka sngi para ki por ki mendangwan mdon kam jan thmai mper la pidon ne pindon kardan mdon kam ba pin penak thlit kam per ka kerta jong pi kala belong kat nu kat nuru henry ka badon kam ya pi ba pin le kalong ken mau tang kini artale wat pin seriem ya le bat kini ka perthai ka ba pen thmai no ekor kom perkhat ka jong pi wat perkhat chu kor mur kom perkhat ka berem henry pen thmai no ekor kom perkhat jong pi hamta pin satip bat pinsa sngotu ka ba kumno ka long ka ka mon ka jang U Blei ka ba pen sngewbha bat ka janai de U Blei kerku lengba ka ni ka jingpuson ka nong ka bor na kam ta jangi bangin yo banya rengkat ba ka ni ka jingpin kan mau na ka tin jang U Blei ai ni sngi baro ka wei U Blei na ka buram jang amen ngi doai ngi wan ye ka ban ai ngo ye me atrai U Blei khpa jingi bahabeneng na marba mila sumar mila sukher ngi ha ka ni ka miet baro shimit bat ngi duai ba manya lamru yengi komta haga ni ka sngi baro shi sngi pelat yengi ni ki jingma ka jingmen saw bat kam tam troi ai ba haba shu hashu bangin mi ne ki ying ki sem jongi ai ba kan Ka Ktien jome kan ya rengkat lembat ngi bangin sngo tho ka ka mon ka jome bangin yo sngo ka sur ka jome bar hashu jong ka tangi duai ba men isnai ban penshai men pen sngo tho yengi bangin pen seriem shu ila di rengkat bat ngin ka perthai bat bangin pen thama no ka tegurgom perkhat ka jongi bangin yo ban tip ban sngo tho ka ba kumno ka long ka ta ka mon ka jome bat hikai yengi bakum ki banget nginang ban im ban ya ru bat ban le ru tang ya kamon ke bakho chame
kyrteng U Jisu ngi duai. Amen.